khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U aktor ki phlim South Indian u Vijay un sa bam smai kum u Myntri Rangbah ka jylla Tamil Nadu lashai ka sngi Saitjaiñ ha ka por 11 baje mynstep, hadien ba u Vijay u la leit ïakynduh ïa u Lat ka jylla mynta ka janmiet ban pyni ïa ka jingdon bun ngut ki MLA ban thaw ïa ka sorkar ba thymmai. Kane ka jingbam smai ka dei ka jingïakren kaba khatduh bad kaba jynjar bha jong u khlur ba pawnam u Vijay bad ka VCK, ka AMMK bad uwei u MLA jong ka IUML ban pynsngewthuh ïa ki ban ïadon bynta bad ka TVK ka paw ba la treikam namar ba ka seng jong u ka la poi sha ka jingbun paid kaba long 118 ngut. La ïathuh ki tyllong khubor, utei u aktor politician uba la leit jngoh ïa u Lat ka jylla Tamil Nadu u RV Arlekar mynta ka janmiet na ka bynta ka jingïalang kaba lai ka jong u halor ka jingthaw sorkar ba la khmih lynti ba un shim ïa ka jingsmai kum u Myntri Rangbah ba bud jong katei ka jylla lashai ka sngi. Ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng, hadien saw sngi ka jingkulmar, ki jingsawa TVK, TVK ki la sawa ha kylleng ka ïing jong u aktor ha Chennai. Kane ka long hadien ba ka la paw ba un ïoh ïa ki katto katne ki seat kiba donkam ban pynthikna ba un long u Myntri Rangbah ka Tamil Nadu uba hadien. Ka TVK jong u Vijay ka la jop ha ka election ha u bnai ba la dep. Ka seng ka la jop 108 na ki 234 tylli ki seat ha ka jingmih nyngkong jong ka ban pynpra ïa ka jingshah teh mraw jong ki heh jong ka DMK bad ka AIADMK kaba la neh 62 snem ha ka seng saiñ pyrthei jong ka jylla. Hynrei ka jingkmen jong kata ka jingjop ka la jah noh kloi hadien ba u Lat ka jylla u RV Arlekar u la kren shai ba un ym khot ïa u nongïalam jong ka TVK ban thaw sorkar khlem ka jingpynskhem jong ka jingkyrshan jong kiba bun. Ar tylli ki jingïalang ha ki ar sngi, ka sngi Balang bad ka sngi Palei, hynrei u Arlekar um shym la sngap jar. U la ong ba u Vijay hynnin ka sngi ba um lah ban pynïaid ïa ka sorkar kaba don 113 ngut ki MLA, haba ka jingbun paid ha ka ïing dorbar ka long 118. Bad u la pyrshang ban ïoh ïa ka shithi jingkyrshan na kiba bun ki MLA ba la jied. Hynrei u Vijay u la ïoh tang 108 na ka TVK, u donkam ym duna ïa ka 10 tylli ki seat.